tong ya pandam ke jing doi ko pa jing ba beneng kat dong hidap de ke jing sungu ke bakrau ya me ya ke kapor ke kodor ke mamal pling ki khon ke jong me bangin wan ke yeng ke bakentang nag bantaban syakri banyaro bat penan boram ke kerteng ke khot ke jong me ngai ya me ko trai bi mar ke jing snai ke jong me malapela yang ikum ni kumangilang banta bangin yo ya ke kalat manuana kamat jong me bantai yang keduan ke em ke batlem pat ke pan sngewbha ya me itu ai mar kata boleh menyalam yang ilang bakal ke syakri ke bangin le ngin pendap ke ke por nado ke jing ruai ro nado ke jing pulih ke ktien ke jome nado ke jing duai nado ke kubo na ke ktien jome kendalong ke jing pam ba em bantai ke jing long ji em ke bakan jaman sim ke jongi bangin nang sana me ke por baro tolong rangkat bat ngilang ba ke por ke badang sa ya iti ke ni kapon ado ke basdang ado ke bawai no jongka hakiki ke baspun ki jomai ni pani ke ni ketemu Yesus amen gina sedang no ke jing syakri ke jing U Blei ke ni kapor nginyarwai ke jing ruai ke basispa andre pulai sispa andre pulai ni Jingiaseng dajing sngokmen banjaro ya unang penem dajing bat ke jing sukcai hakmi ngiyayarwai to yaro jam ke beneng berthai ya laki jingero to sei ban kentius U Trai jing yaro jam ngin ai ke jingrai ke basispa nrepulai Jingiaseng dajing sngokmen banjaro ya unang penem dajing bat kajing sengjai akming iyayarwai doya jam ko neng bertaya lagi jingiaro to say one gentis im your grace U Trai jingiaro jam in U Blei bangeit kaktin jong me bamela sya agading na kapom jong iban ba doya rojam neng bertaya lagi jingiaro to say one gentis im your grace U Trai jingiaro jam ngin ai dohi kai try donang ben shine ban snow to ya kabol jong me idono jong kesen charlotte gos im kabom jengko doya rojam neng bertai ya lagi jingiaro dosai ban gentis im your grace U Trai jingiaro jam ngin ai dosa
i dosa ko nongkren I bangeit yosha kretang yame khot ba hak birthday do ya rojam ko neng birthday ya lagi jing ya ro do say ban ken tis him your grace U Trai jing ya rojam ngin Tunggu ya pai U Blei syakaktiin ka khot ka jong Blei ya ka bangela ban shem naga shithi ka baar upol apostol Shau Timothy kalanong ka banengkong ka khot ka balai ter hadu ka khot ka bakhat san ka khat phara tin ki ba ong kumne ngai ngo ya U Blei ya bangala shakri nalagi kapa temen da ka jing tip lam bakhot bangadon ka jing mau ka bakhlam daput ken chapang jome haki jing duai jonga men miet bat men sngi ngada kwa banyo iame habang akan mau ya kita ke jing jau umat jome ba onyo pendap yanga da ka jing kemen habang akan mau ya kata ka jinget bakhlam arsap ka bahame kabala syong nengkong ka kiau jome ka lois bat ka kemi jome ka uniki bat nganget scam hameru namar kani ka daw ken ngapen kan mau yame pamenten ru ya kata ka jing ai jong Blei kawadan hame da kata ka babu ya kikti jonga namar U Blei shimla ai hangi kamen sim ka jing syaptin ndrei ka jong ka bor bat jong ka jing bat ka jing le adekar namar kata wat ngole rain ya kata ka jing pla ya U Trai jong lemne yanga unong sa bandi jong ndrei to ya sha shitam bat ka gospel kat bakum ka bor U Blei ubala pen yangi bat ubala khot yangi daga jing khot bakhoi kat bakum ki jing le jongi hindrai kat bakum ka jing thmu bat ka jing ai jong hi ya ka bala ai hani hau Kristus Jesu mensyua ya bam jukut ndrei ya ka bala pen pau menta da kata ka jing mi pau unong pen jong U Jesu Kristus ubala penduk no ya ka jing yap bat ubal pen pau ya ka jing bat ya ka jing bam put da ka gospel sya ka bala thong yanga unong ya lap baru apostol bat unong hikai namar kani kadaw nga syaru yakini ki penban ngam sngoleran namar ngala itu yauta hau bangalanget ban nganget skam baulong bala banda ya kata ka bangala IT hau namar kata kasgi to yai bat ya kurukam kiktin bajanai ya ka pamalias ngau yang nanga haka jinget pada ka jing ka bahau Kristus Jesu ya kata ka babha ya ka bala IT hame tu sumar daw man si makhot ubasyang hangi mentip ya kita baro ya kani bakta baro he isya kilaya phaidin no nanga nagi jong kita long upijelos but u hermogeneous to try on ai ka jing isnay ya kayeng u Onesiphorus na bonsin kila pengat yanga pat shimlas ngole ranya ke kenjri jonga hendrai ban ba uladan harum ulawat yanga pat ula syam yanga tu trai un ai hau ban syam ke jisnai nau trai hakata ka sngi pat hakiba katno ki ula syakri ha Efesus metep ha U Blei Un kyrkhu kini kitin tu ni pendama ke jing tuai
Kaburam baka jingu kalong yame au blai bat ukpa jingu bah beneng. Ublai badap ya ka beneng syadirong ba ya ka khendau syatbian. Ublai ubaka beneng kalong ka khet ka jame ba ka khendau kalong ka jiu kchat ka jame. Ya ngo yame ko trai namar malang bakhot ubadai hak manyo ya ka jiro baro. Melalam ya ka jingem jangi lang bagi sngi kisnam kemenaik balalet no. Melaloreng kat bat ngi lang bagani sngi bat hadu ka ni ka khlep bat ka bamanta. Melasya sngewbha yang ik bikikon ke jame kan rahat pi. Bangin wana kan ka yeng ka bakantang ka jame. Hagan ka sngi ka bakrau ka jame trai ka sngi ka jingjap thiau ka jame. Bangin yo yang ka lahat ya ka banyero ban pendan buram ya ka kertang ka bakhot jame. Ol ban tairu ya ka duan belai ya ka por. Bangya ngo ya me ka jing ya ka jing snai jame ko trai. Bamala pelong yang ikum de kumangilang banta. Melayalam ya kajing yait lenti jangi lengbaga ni kasnam ka lalet no hapdeng ka sau kasian ka babu ya ki khun jame bat yu pat benriu shitlup ka pertai ka jing lengo ada ka jing syapting panman ablai ka thi jame kam shimla e no yangi malapanyo yangi ka ni kasnam ko tribe e ni kerman skema bangilayat yaw ni umaus jam ubalai ja ka ni kasnam baga ni kasnam ka kasnam ja ka jing penyesuk kasnam jaga jing tengen kasnam jaga jingkat ka jingkhia kasnam ha ka banginyo ka jia dei ka bajan bat meman ka sikotrai I em lagi ni kisngi ki ba tap de jia le kotrai ngem tem ka ka ban ap yang I bat ka ka ban ja yang I indra ngi kan mau ya ka ka ba uno ra shaman sem wong rengkat bat jisu ngan saya sok jai trai ngi skema bangiya rengkat bat me kotrai leng baga ka snam ginyai daga jingkot jingbat ke waskem hapdang jonga jingdo jingkermani kisnam ki balalet bangin pai shame ubolong ka tanrai bolong ka jingkman baga jingkerman ya ka jing em ka jangi ngibo yala dia namar kata bulai kejat jaga dek phna ka jame ba me menyalam bet yang ikut rai rengkat lagi por baro ablai nang mangila banyai daga jing sok daga jingmen ginyai khamtam daga bangitip scam ko tribe bakak sangti jame try kan bat scam yangi tolang mame namar kata bulai ke kut ke scam bat mau siang bas scam ya ka jing jangi yau bangila banyeri dengan nagi por baro try kyrkhu yangi khamtam ablai ida duai khamtam ru naga bentangan ka balang ka jame hang ne Mawroh ablai ngi aingo yame kadang dong ka balang ka pedang kendet ki karta nregi aingo ko trai bakalasan kala shelut kala mengelayo ikut trai bakalas dang ban seiso krahai ko trai mengiduai namar kata blai ya ka pemandang alam dalau jong mensim jame men pansyaj bore la ka jong ka balang ka jame haga diga jok jong ka jingkela ka bakum kane saudong ki be kil ki bam skotenat ya ki khon jame hagi digi por ko trai shibon ki jing shibon ki ting pengkyang shibon ki jingale ki wan ko trai wan ban penki ya ka nongrim ya ka pamlas seng ko trai ha ka diga slak ndau namar kata ya rap ya ki ko trai bangen sngotu ko trai bareng kat bat me ko trai hapdeng ki jing ki jingale ko trai ba menyelambet ya ka diga balang syasiliang kyrkhu nado I pastor insyad kyrkhu ya kita masan ya ki khot jaga komiti balang trai be ka jalong kawai ha balang kapan pau ya ka buram jame ya rap ya ki bikin la banyai pentelun ya ka kham ka jame ko trai banwat ya ki bala jano banwat ya ki bapang ya bashitam banwat ya ki batelat ban penklan ya ki ke ba lap hadir no name ko trai kham tam ko trai ban sa ban peja nagak tien ka bakhot jame balong ka jing em balong ka jing bam ka ban thai ka jing long jing em ja ki khon ki jame trai penyo ki eu jisu man ka sngi bau ye shong dap ka hai ka do do ja ki ko trai begala ban phla ban sakhi eme ki por baro kyrkhu ki khon jaga balang iki ru de khot nadu ki long ki long pa nadu ki khon samla o kumjuru khlam da khlat iki hap ki baret ko trai ablay arab kenya ki baginyai pentelun ya ka jim jong ki shame ko trai
ban peloi ka balang ka basyirham ka balang ka bayalap ya ka kerteng ka jang Jesus Christ badang ni na balang kin mi ko try bit ki Shadrach ki Meshach ki Abednego kin mi ki Daniel kin mi ki Isaiah ki Jeremiah kin mi ko try bit ki Deborah kin mi ko try ki Ruth ki Star ki Naomi ki bahkan Jamsim ki bios ngau ya ka jengkot ka jam ko try banra ya ka kubor ka jing penem ko try balan pelong ya ka negeri ka jangi ka himaba ka jang Emmanuel try kyrkhu sa sin pat ko try yangi lengbaga ni ka jing syakri malawan lam yu syakri jame na ka cakak ka bacakai ablay ngaduai bamandarangkat ko try bat ka di kapor hakabon saya sami ka ktin ka jame upri ulang ayu ko try kalam mame idwai ko try ba me men penot kam yu hakan ka por na ka benda ka buram baka kerteng jame kyrkhu ko try sa sin pat ka ablay ya kan ka por ka badang sa jaga jing syakri batu kyrkhu ko try be ya kan ka por jangan ka sngewbha ro sngi bat ya sembai ban sabet ka leng ki caka bat kumju ha kan ka por bat la shibet ru kumju tos ngau ya kan ka bangu jangi karabi map ik pop ki ba masya ka jim jangi ngem nang ko kerat ikaban pan ka kemudian ka jame ndangi pan ni ka teng ka ba em ka jang nang em ba e jangi Jesus Christ mentah pada dola kertaro amen minyak semua mentah ki jing bana Kejingu keburam kanang U Trai Nongkren I Jesus Christ bapenyo yang dikapor ka bakordor hakani nok phai sngi mani ban mani ban syakri ya ka kerteng ka bm ka jang u ni ai khublei ya pi ki parngai baro ki ba dan hak benta ba syajong jaki mani bar kum juru ki badan syak benta ba syapo jaki yang mani ya pi ki parngai ki bamdan kerteng balang ni ndri ki bajiwai senran ya ka balang hani Mawroh na ka sngi U Trai ka jingkhu blei pi baro ha ka kerteng ka bm ka badan bor trai ban penim jangi u Jesus Christ I Nongkren hapleng jangi ilong I Pastor Reverend BD Warjri I bapet ya ka bala nongstoin bat nga syania hi pastor ben ai ke jing itu ka bakhambnya na kamta yang ilang baro ke distrik ka Bidon bat ru ka Presbytery pastor na yang hen ka por na ka benta ka kemti balang bat ki khot jaga Balang Presbyterian Mawroh bat penpau ke jing sungu bat sungu buram pi pastor ya ka ba phila priang ya ka nika benta ban wanirap lam hangi ya ka balang ban sam ya ka khubor ka tin ka U Blei ngit skam U Blei udan ka khubor leng ba jang pi pastor ka banong ka jikru men sim yang iwei U Blei unda kyrkhu pi U Blei leng ba men sim khoi un pensyai ya ka jing butka jang pi ya ka khubor ka bangin sayo setang sibet por ngis ngau thuru bi pastor Iwan bat ki perlo hakani ka por bat ngi piang sngewbha hi pi kumju U Blei un kyrkhu ka jing don jang pi kalong ka kyrkhu yang ilang baro kini kilong ki program mentaka janmit bat kena ketayo ke banuan ka kelas suspension kan long biang mentaka janmit hakapor sau baji kumta kitu kibla wan ka kelas suspension kin sngewbha ban kan mau ikani bat ban poi biang sha ka kelas suspension ki program jeseng mentaka sngi kilong kumni ka Jingiaseng kan thei kan long tang shuai kan ka Jingiaseng but ha kan ka Jingiaseng kan long ka temperance world day of prayer ibnilam ka Jingiaseng Mrs. Y Nongrum vice chairperson ka Jingiaseng kan thei Balang Presbyterian Mawroh ban pulis dang bat duai Mrs. Iba Kodor Nyuta makani ka Jingiaseng kan long ka Jingiaseng duai temperance world day of prayer Kajiseng samna kan long hakapor san baje janmit iban pulis dang baduai Mr. Badjuban Sangma bat Nongkren Mrs. ki Nongkren I ki program hakanika tayo banwan hakamit balang kata hakashpotrik ubnai March arja arhuai
Nginyo pat sekawai pat ke subjek ke baong jar ubas liang tu ai unwan. Ya ke belashim na ke kitab jing penpau ke lenong ke baat fuar ke dekhot ke bakat nyo. Ya ke belapia na ke subjek pedeng ke jingjit bat jing khot U Blei Sha ke jing penim. Iban kren yang ke subjek ilong I Mr. B Shabong. Nong please dang bat duai Mr. Justin Barre. Hakamit sing sajan kata haka kan ritrik umaj arhaja haka khatlaitrik umaj arhaja arhuwei inyo ki jingseng duai ban please dang bat duai Mr. Ivan Nongrum bat kamat jing duai kalong ki rempe ying Kristan hapo ka Balang. Hakani ka Sngi U Trai ka banwan kata ka khatsau trik umaj arhaja arhuwei kum ke Balang inyo hi ke jiseng ke ba kerpang ha ke bang inyo ya ke jiseng jong ka KGP snot sep ngi ki par bangeit kani ka Sngi U Trai ke banwan enjin dela bet la biang na kibor kendon ki sarkar ki la ai bat kibor Balang Presbyterian empat syak ban pelong ya ka jingseng pajba ka KGP ka jiseng KGP snot sep ngi ka bade ban long ha ka Balang maunai nri namar kini ki jinge ke mai kendu kumta la kerpa di ki Balang ban pelong ki jiseng ki bakerpang hala ka jong ki Balang ki district bat ki presbytery kumta kum ke Balang nginio artli ki jingeseng kata ka balingkong ke jiseng ha ka por shi pho baje step ban hakapor shibaji mensengi ka program jangka kalong kumni hakapor shipobaji mestep nongelam timsan PS Karnayor Vice Chairman ke Balang organist Mr. Balmi Lingdot Nongpur nongelam jingrai Mr. B Warjri nongplis dang baduai Mr. Is Imli inyo ekjing pubna bat inyo kijing duai jing ango timsan A1 sweat Nongkren hakanika Jingiaseng ilong I Rev S Shabong. Hakapor shibaji nongilam tememsan PS Karnayor Vice Chairman ke Balang organist Mr. Balmi Lingdot Nongpur nongilam jingrai Mr. WM Ramsdang nongplisdang baduai Mr. WD Sangkli nong duai jing aingo tememsan Dr. O Lambari bat Nongkren ilong I Rev DM Sim. Habaro artlik ni jiseng ka jing aingu pla kan let syaka general fund jong ka jiseng jong KGP snot sep ngi ki parbangeit ka dorbar sinot jong ka jiseng KGP snot sep ngi ka jiseng kan thei ba jong kirang ba kan long ha kanika tayo kbanwan ka jiseng kan thei kan long ha ka shipho ba khabai trik umaj arja arhuwei bat kirang ba kinlong haka khat ar bat khat lai trik umaj arhajar arhuwei ha ke Balang Presbyterian Jayau kumta nakliang jeng ke Balang i kerpat epi mapin bu jing duai kerpang ya kini ki dorbar artli ki bakum ke sinat ki dan pentelun ya ki kam hapo jongki ha kini kerpon ngan sngewbha ban kerpat iki oshers ban ra ya ki jing aingu bat ngas kerpat ya Mr. Iudau khat ban sngewbha ban penkentang ya ki jing aingu tong pandem ke jing Tuhan ko pa jongi uba panen kanung idap de ke jing sngongo ye me ye ka ba mela pan lapat ye ki kejat ki bathaj ki batlot ki jongi ban kieu ke yeng ke jong me ban syakri ban yero ban penun burom ye ka kerteng ke ba kho ke jong me au blai me tip yang iwei piwei baro abang iwan akan dikepor ngingai jeru badon sibon kiman sim kibawan ru ringkat
ki jingkit ki bakia ki jingpang ki jingstom ki jingpai ki jingpra ki jingsngosi bat ki jingkuslai Henry memetip au blei ya kita baro ki bawat ya khmat ke chome ya rap au blei akan kapor yang iwei piwei abangin sayo ban sngap ban cha skor ya ketin ke chome Iduai au blei bamelong ringkat ru kham tam lem badi pastor ibadon ka benta ka bakrau ban sam ya ka kubor ka ketin ke chome ban kup au blei da ka bor ban sle du mun sim ba khu chome baki ai baro ki ba mi no na ka sentur sakri chome kanong ka bor yang iwei piwei ki ba ngap bat ki ba skor ya ka ketin kaba ke chome iduai ro au blei kan ka por kerpang na banta kini ki jing ai ki barit ki jongi o ki long ki jing kyrkhu ki ba mala kyrkhu ki yeng ki sem ki jongi ha ki jing ki jongi wei pi wei ngiwan ra khan diat au blei saka kam ka chome kyrkhu ya ki pen kho kan tang ki ba hang no pa ka balang ka pandon kam kanong na ka benda ka borom ka chome kyrkhu au blei ki prabangai ki bom simladon balang bangi hang neru ki boju ai na kapor sakapor to the au blei ki jing kyrkhu lor jong kiru bakir kin yo sngow ki jing don ringkat ke chome to sngow au blei ki jing khot karpat sakri baret chome nabai ki ningu idem ngi pan hakateng utrai bonong panem jong i Jesus Christ mentabat halakertaru amen. Kita poi cewek pat kebenta, juga jeng syakri ke jeng U Blei. Ni saya ban sengap, ya ke kubur nak ketian ke jeng U Blei. Tesya bangin sapoi syakri kata kebenta, tunggu ni syakri benta penyarwai yang ke jeng ruai, keba arspa sanpuar, arspa sanpuar. Anong penem trai ke jeng ot, ngalik yalap nam jome, ngau nong pop telot bamatla, tu pendap ke ketian bane, trai jisu, lembat syakri telot tuke. Kacing ruai ke arspa sanpuar. Nongkren I Jing on let ya lap nam jong ming let ya lap nam jong ming unong pop klot ba mat la to bende kastin ba ne to Dep katin bane try Jesus try Jesus lembat shagrit Lord doki lembat shagrit Lord doki sngewbha Petros lap neng con Nongkren lap neng con Nongkren sngewbha medon ringkat I bore men sin, I bore men sin, I try Jesus.
doki lembaca rit lot doki bangan yala yai kai gospel aingan snow gabor jongka aingan snow gabor jongka bagi bril in shem jinkendo te umen sembo hanga te umen sembo hanga atrai Jesu atrai Jesu lembaca rit lotoki lembaca rit lotoki ai bangan yala nongkren embo khot men tagi babo khot men tagi babo kin ngai kin kono yo hatu jod ding ken mo yo hadu jod ding ken mo atrai Jesu atrai Jesu lembaca rit lotoki lembaca rit lotoki Dong ya doai ko pa Jingiaseng beneng kat nungi dap de ka jing sungu ka bakrau yeme ikani ka por ka bakodor ka mamla plengi ki khon ki chome bangin wan ka di ka yeng ka bakantang nak bantaban syakri banyoro bat penan boram ya ka kerteng ka bakhot ka chome melai bet ko trai be yo syakri chome ban penyang ka di ka por ya ka ban sam ya ka tien ka bakhot ka chome preulong ayu ko trai klamame to yarap ya ka eke ka bo syakri chome ukran kanum long ka jing kran panak thalit chong kanum long ka jing kran jali jaum ki chong Indai ken mi nak khat chong jing snei ka chome ken to aka donut chong iwei poi paro bangila man ngotho ya ka jing kordor chaka tiet ka chome kran kan rat namar kata ngin sha skor namar melong blei chongi maka kerteng uci sungi tuai amen ai khuble phi baro haka kerteng ka bathiang tam ke chong nong pen embe e chongi Jesus Christ Pastor London Sim ki teman san baro ki bedan hakani kapor ki khot ka komiti balang ki long keme ki long pa ki samla baklam daklet ki hap ki barit ngai khuble phi baro haka kerteng ka bathiang bat ka badan bor ka jong nong pen em kani kam dai ka sin ka baling kong yanga ka balang jong phi tang bangam kan mau ka snam ayu kade ka snam Bangawan keren haka balang jongpi kade haka por balong ka Jingiaseng samla sinot ha balang wa sen on but haka taka sni U Blei kade ka si U Blei ka ba phidang ya pelong ningkong haka ni kamala ka bahajrong baro sikata phelong spo ndai haka taka sin ka bangawan tu khana ong I teman basan es iba es iong es kasono ba kade kasin kong pastor bangidang yalong mentak singi di idan pastor ablam idang im pastor ablang ru di pastor temen pastor sengkelir idang don
tinggal kan mau suit jadi pastor balai lindo tinggal dia sin ke banding ke bangawan ningkong ke dia kata kepor tanggal akalit arja kasau kasan kan mau su tambah ke dia kita senam tinggal ngayok bandan ruah ke balang jongpi ya ke pelong hakapor balang Jingiaseng selok pastor ngasok kemen sibun bandar lengkat bat pi saci senpat hak program desi pila lengo bakadan ke kerteng trai jonga kerteng jonga kadi kumtu pi yang program jepi ndai ngam jutho kumtu ngam jutho I pastor landan lesi ilakum klet namar ngasi tho bidi warjri lada fikili bahabok hanang stain kinum tip lada fikili pastor bahabok hasinat bun kinum tip tenrei namar bangi harus samthia amsa ngabi pastor landan ngia de na kaju ke balang harus samthia ngia he ngia san ngia kena alang te ngala susua khandiat mangai haka jing syakri te orden yang haka senam arhajar menbangi dangdong haka asnat lang mensua ka bampat ipya bat ngala tre haka nong ston pastorate nado kasnam kendai punyo bat hadu mentah te ngala jandan arp sau teligi senam haka pastoret nong ston kumta ngapet idan prateli nyau teligi balang haka distrik kawe katanat balang ngiapet mga baik pastor di askar sentiu mar sau teli te nanor kataru ngiat pet ru ikat lu kan teli ki balang hapo ka presbyteri ki balang ki bampat don pastor te ngiarap ru ya ki katu kan teli ki balang te kasnong trai jonga kadena resumtia henrai nabar mangasong baki kinyak ha jonga dan narasumtia ngipoi hang the hamalitri te ngai thu ba ki babun ki rangba hane ki dan hang ne ki long kime ki bayai thu lai thau ba namar ngia sa marjan hang the hamali henrai nadu ka basdang te nadu bangadan ha ka man ha ka ministry ka jing im jonga lai pawa menta kadan ha nongstoi tenrei ngasa bai khun jonga ya sa wai hang te hala umlangka tamar ikhun jonga idei sinong nang tu kumta ngi sa wai hang tu ndai khambon hi haka jing syakri ka kam ka bangangadon ngadon bai haka pastorate ka bangangadon te kumta nakaliang jonga nga ai khublei phi sasisen nakaliang ka pastorate ka bangangadon ka pastorate nongston nga ai khublei phi baro sasisen patu blei ka jing sok unyai dorang kat bat phi kum kikon jong kanika balang ba pinangsan haka jing syakri ya u haki por baro te nginya phai manta syakri kaktin ka ba em kaktin ka jong bulai meneng ala pulin ka shithi ka ba ar ka jong u Timothy ka jong Paul apostol syau Timothy kalanang ka banengkong terter nadu ka balai hadu ka bakhasan hendrai ngala pensyong ya Nongkren ya kanika khubor kanika janmit naka ju kalenong tangba kanika khot ka bakhat ar ka ba ongum ne namar kane kadaw ngasya ya ki ai penban ngam sngolaran namar nga itu yauta ubang langit ban ngait skam baulong bala banda ya kata kabangala IT HU namar kata kasngi kendiat syapang Timothy Yeshua mengenjepai syaka kubur Timothy anggak tien jong play ulang tangus ukena neu samlarit hakapur bau yak kendo bat apostol Paul kibahaya ngasam jong kisong kisah halistra kumtangis ngutu ba Timothy udai unang Galatia ukpa jo udai ugrik ngim da tip ha syapang ka jinget jong ukpa jong Timothy ka Bible kam shimli thu ai syapang jong ka sia thu bai ba ukpa jong udai ugrik ka kme jong ka dei ga ju bat ka mai jong ka dei ga breu jong ka jinget ladang ipule haka shithi ka baar Timothy kala nang ka ningkong ka khot ka basan la tho komne habang alakin mau ya kata ka jinged ka ba khlam arsap ka ba hame ka bala syong ningkong haka kiau jome ka lois bat ka kme jome ka uniki bat ngangai scam hameru ka ba pani ba ka kme jong ba ka uniki
bat kalais ka ka kiao jo ka kiao jong u kalais ba ka kme jong u ka uniki kidi gibreu jaga jingai syo la dang ipuli hagi kam ki apostol kala nong ka khanreu ka khot ka nengkong laong te ulawang syaderbi bat lestra hakme ru ladan hangta uwei u senran u bakerteng u timothy u khun ka wei ka jiu ka bangeit henry ukpa jong u grek kata ka jing pin scam jaga tin jong blei syapang ka long yeng long sem jong u timothy mde tangata laya thuru balap haru yau ni timothy daki kristan ki ba shong halistra bat ha ikonium lada pipli ki kam ki apostol kalanong ka bakhat riu ka khot ka baar ong syu ya ubala phla babha dah kita ki para banget ki ba halistra bat ha ikonium ka bible kam shimle thu satya kam shimle thu ba meno u timothy u kala kristan kam shimle thu ba ka bible henre langet badai aga jinglet missionary ka baningkong jong Paul Halistra ha Antioch bat ha Iconium ba u Timothy ula kala Kristan syusyu ka kmi jong u ka uniki laong ba kala kala Kristan ha ka jingwan missionary ka ba ar ka jong Paul ngaju berkat ya ka jinglong jong new samla Timothy ba habau yo snow ya ka kubur ba une u shakri jong play u balalang sisen u nong shun jong adepna u apostol Paul habau yo snow Timothy shapang ne yo snow ya ka jialap jong u bakalang ka phala bakalang ka ka bor ka jong monsem bat hang talong bolap diang yo jisu habau Paul ya tu ya u shapang makumno u la yo ya ka jing em ka batmai ba ya ka jing thau ka batmai lengba ka ji alap ka bau Paul ulayo ya ka di ka jing em ka batmai haba lengba uni Jesus Christ uba ulaya kendo bat u ka lenti shat Damascus lesi ka di ka lapan ketek ya Timothy bat ka ji alap jong uru lakwa ban yo snow shapang uni Jesus uli snow ulakwa shishu bantep bada den ulatep shapang jong ula pedang yau jisu ha kani ka jialap ka jong Paul ngamudur syapang ka kbi jong ka uniki kanu lase habau Paul yo sngo ya kata ka jialap syapang jisu kala ketek ya ka jinglong jong lu samla Timothy udah samla Timothy gombalong lase ubreu ubangila banong ka jinglong ka bakhut ka jinglong ka basida hauli osno syapang bakumno bau Jesu ula thau thmaya u batkumno kala pan kemen ya ka men sem jong ngaji berkat halading nganguni kena habau osno syapang ka jingalap ka jong Paul kamsa setengah u habau la priang yo Jesu kamsa setengah u hendrai ukwa ba kakme jong uru kade bantip ai syapang jong uneu Jesu ya bau Paul ulia thu kana ula banyalap batla ka jong kakme ka jong ya thu bakumno bau tau Jesu bau la priang uai ka jisuk uai ka jingkemen uai ha uai ka jingkemen lesi ha ka jingem samla jo uai ha u khamtam ya ka vision bakumno ba uru un follow ya ka footstep ka jong apostol Paul makani kalawan ra lesi ka kemi kala pelang bakan so kuatip syapang une u Jesu bada bakayo snow syapang tau nong yalap bakrau apostol Paul bawan nak jinglet missionary ka baar so kala let marmar long bat karu kala diang yo Jesu ha kata ka jing yalap ka jong Paul ulai yalap da ka bor ang ka tien jong play bat ha ka jingwan missionary ka baar ka jong Paul ka uniki kala diang yo Jesu kum nong pen em jong ka laya thu khana shushu akum ka Bible ba Timothy ru ula sakhi ya ka jing sha shitom jong Paul kiwei ka ba lesi ka bangala banong ka ba impress ya Timothy ya ka nong renyang ka jong Paul
kadai uyui wadap tengka sao ka siam ka bakat kata wadap tengka jinge wadap tengka jingsha kran ben ka bakata henre long ba u Paul uyai sha shitam daga jingben patu Timothy usaki ya ka jinglong ka jang Paul lada people haka shithi ka ba Timothy kalanong ka balai ka khot ka bakhat wai la tho kom ne ka jingsha ban ben ki jingsha shitom jonga ki bakat no ki la jahanga ha Antioch ha Iconium ha Lystra ya ki bakat no ka jingban ben ngala sha ngan pule biang ka jingsha ban ben ki jingsha shitom jonga ki bakat no ki la jahanga ha Antioch ha Iconium ha Lystra ya ki bakat no ka jing ban ben ngala sha upolu dan ka jingi tru bat ka jing snow jan hadu kata-kata yau Timothy watla ula bujli yau Barnabas dau Silas kum ubale jingle lang ladi traveling companion henry ula shemru angaktin ula shemru yau Timothy syaka ken hon jong Timothy ro ndai tang kataro lang bau laya rap yau Paul hakaban seng ya ka Balang ha Filipi ha Thessalonica bat ha Berea lada pipule ya ki kam ki apostol kalanong ga bakhat ndri ka khot ka baningkong hado kalanong ga bakhat nyo ka khot ga bakhat sao atho ba sa pakata habau Paul ulet sa ethan la itu susu ula yau Timothy bat usila sedin haberia hadin kata ula paktin baki wan lang bat yau Timothy upo ula pak sya Thessalonica ban penklan yaki para bangeit hang to lada people wait Thessaloni kalanong ga balai ka khot ka bandingkong bat ka baar naba kumta habang nyemla syasyu ngilas ngaudai bansa tang mangi ha ethan baka dekat ke baar bat ngila pha yau Timothy u para bangai jongi bat unang yalap tin belai haga gospel u Chris yaga ban penskam yapi bat ban pendengan yapi syapanga jinget jongpi Timothy ulang ru u paralok ubalaban syania upolo syam bau Timothy ulang ru paralok ubalaban syania lang bau jura ya ka pisa balalum de bangeit ha ka Balang Filipi na ka manta ka jington kam ka jong Paul hakurin kata omong mga ang Bible ba Paul syaniaru how Timothy what ya ka kam pisa pilanjo namar lang bau jura ya ka pisa balalum de bangeit ka Balang Filipi na ka manta ka jington kam ka jong Paul hakoren hakapor kabau Paul udah laisnam ha Ephesus udah hikai ya kejingkela ya kejingpela ka boru blai long bau kat bau Paul udah ha Ephesus long bau laisnam Paul sa ha Ephesus but Timothy udah ha jet jauh saki hangta but udah hangta rengkat but Paul menba udang dan laisnam Ephesus. Hakapor bau Paul udan hayeng mendi harum kumba arsnam lai thu khana. Timothy judan bet asnda jango. Udah kebe menyaru yaki jing don kam ka jango Paul. Kumba hat laisnam. Timothy ulayo jeng hikai kumno ban hikai kiwei syapangu Jesu bat ban syakri da kabakmen ya ki syakri Blei habau dak pi pania ya ka jing trai ka jang Paul ul khat laisnam ula sya train ha lau Paul ula train yau Timothy khat lai teligi senam nadu kumno ban ya ka kam syarai Balang ya ka kam ban syakri ke mensim bat kum ta dar dai na kani ka daw laong bau Paul u kenyau Timothy am tang kum uparlak basisha bat bayai ne nreiru kum juru
kum ukun ba kenjaman sim jong u lani spiritual son ka jong upol ula hau Timothy ban Pedro ya ka balang ha Ephesus kum u apostolic representative ya wala penkup padru ya wala penkup bor hakaban penyahat ya gajing syakri bat bantung teman mesan bat dikonro aku menyetu ipi namar aku menyetu kampanya sepang Timothy kendiat haswa nada kadang sondra api ya kini ki long bau pol penkup kapura kabor hau Timothy ban pet ya ka balang ban penyahat ban Pedro ya ka balang ndai tang kamu urip apostolic representative bat ndai tang katalang ula penkuboro yu bo ai bor yu bo laru bantung teman masan bat dikonro upol udang long ukoi di harum hakapur ka bau tho ya ka shithi ka baar Timothy la antat kumban rep hunyau snam edi ai utep bau don satang kendiat kapur bau nim kumta kadai ka sakhi kadai ka spiritual last will but testament jo don kinang tho ke bang kadai ka dying wish ka jong pol kadai isti ka baar tamot kadai ka dying wish ka jong pol ban penslur but I men same ya Timothy but ban kerpat ru ya baunya kendu hakis ngi ki bakhat do kajing sa set bendi jong ladangi puli ya ka shti ka bar Timothy iwei saw kumju haka haka lenong ka saw ka khot ka khandai baka khot ka ar fe tho pnia bha syapang kata tongnya pa ya ka khot ka mod ayo ka de ar Timothy iwei khanar kajing sya sitom upol haki kenjri lanai ke persecution kade namar kajing trei sitom jongu kum unong yalap kum apostol bat kum unong hikai lada ar Timothy we khanwe thok ne sya kabala thung yanga unong hikai unong yalap baru apostol henrewan la kataruang ngam sngaulara yuang sngaulara na pipuli rom iwai khanriu haka shithi jong usik nong rom kalau nong kabaneng kong rekot ka khanriu wang namar ngam sngaulara ya ka gospel ukris namar kalong ka bor U Blei ya ka ban penem ya wei po wei bangeit yau jiu ning kong bat yau kyrkhu upol uan rahangi yaki artli kidau ban batai balai ba sngawe lani reluctant ban syak sitom namaru kres ula ban syak kemaningkong ula ban syak sitom namaru kres namaru tip yau jisu banyak kajing syak sitom bau jisu la syak kai bor yau pol haka baula ban syak ya ki ki jingele ki bawan ban len syap yo lana pipule ka shithi jongu shegi nang Philippi ka lanang ka basaw ka khat lai wa ngala ban le ya ki baro hauta uba pensyat bor yang ka banta ka baar upol uyathu ba sngoleran ban sya sitom namar usyania haukris kum kan nongrem ka bahak matam bat amdai haka bor la jong sabiang man matai bi upol uyathu ba sngoleran ban sya sitom namar usyania haukris kum kan nongrem ka bahak matam bat amdai haka bor lajam syania haka bor lajam henre syania hau kris baulong kan nong rem ka baskem jo kada jinglong ka jo pol kada kentin ka donru ka jing bamsai hangni yaki kentin bayano pol wong bau kris ula banda yata ka bangala IT hau hamar kata kasngi kani ka kentin kasni kalaban mot ya kata ka klemat ka jingyap ka bau pol haban a jingken ya ka jing trei jong u baro haukres
Tapi pulih ke siti jong u sikit nongkorin ke banding kong, dekat ke balai ke dekat ke bakat lai, kalau nong ke balai ke dekat ke bakat lai, thok kom ne, an pen pau, ya ka jing trai jong wei pau wei, namar kata ka sngi kan pen ishna ya ka, nama an pen pau no ya ka, da ka ding te kata ka ding kan tenjo, ya ka jing trai jong wei pau wei, kiba kumno kilang. Kini kita hat namar kata nado iu Timothy iwai pra do khat pra kapan slur but I but same ya Timothy ba unong waslur ba unong yada ya ka jingai upol pengen mau ya para jo Timothy ba men same khot I bor ya ya I bor I bor ya ke banget kumta kem don kam man shating ha ka ya trailam bat ki para banget ki ba mat ya ka jing sha shitom ya Timothy Paul pun slur ban hikai janai ya ki jengi kai ani ki Christian teaching open kre ya Timothy na ka banta ka ministry jongu kumno ulang unong yalam ta ka ba pen ken mau ya kumno bala pensang ya ka jingai daga yeng ka sem jong ka lois pat ka uniki ka mai et pat ka kemi jong kane ka jing pat kan ma ya ka family background ha ka jinget kan ai bat pen slur yo baula ban yang ya ki jing ki bau nya kendo bau Timothy un pendan kamro ya kane ka jing slur ban ya da ya ka jing shisha juga gospel upor kabar upor udan ka jing syapting ru syapang jong u namaru e yo namar bau e yo udan ru ka jing syapting yo sang samla Timothy dang samla ba kum tau pol udan ka jing ngau syapting wang Timothy wei sa ngada kwa yo ya me habang akan mau ya kijing jauh umat jong me ba an yo pendap yang da ka jing men syusyuru lang ba upol usyapti la da pipuli Timothy iwe nyo kum tawang yo Timothy yo ya ka jing syapti ru jong Timothy kum khna sanga dai tang bau pol tiang endes Timothy ro dan kajing syapting kum tau pol wang ba U Blei Un sim lai Timothy we nyo mar U Blei Un sim lai yau men sem kajing syapting ndai ka jong ka bor pat jong ka jing e pat ka jing le adakar namar kata ka sawang usnang nya Timothy kumba ulalong ukpa ka jingye ju umaham ya ba dei ban ai jaka ya ka jing kwa brai jong do dei ban ai jaka ya ka jing kwa brai jong do pat ka jing ilong samla Timothy fu wang hinre tu phet yap ya ka jing kwa brai ka jing ong samla batu be brai ya ka hok ya ka jinget ya ka jing ya ka jing suk lambat kita kiba khot kerpat U Trai na ka do lut ba khot paro syusyuru ba omde ban ngolaran ya ka jing lap ya ka gospel aka shithi ka ba Timothy we prawang namar kata what ngolaran ya ka jing pla ya U Trai jange kani nga kalong mga kwa banyak ting dur kendiat katukan ni nama kata syapang upol syapang Timothy bat kumnu ka jing sngow ka jong upol ya uni samla Timothy kini ki kentien ninya pai menta syakani ka benta ka upol wang ya kata ka bangalai ti hame habangi pai syakani ka jing tu kana hakani ka janbit nginya pai ka jingmut ka jopol ya kata ka ba ulai ti hame ya no upol umut kai
Paul utip baka jingem jauh kata nak kilang hokti ke jauh play utip bau kris usang dap kerhai agak donut ke jauh nama ruang Filipi wei arhuai hakalenong ke peningkong arhuai Filipi yang ban im kalang ukris bat ban yap kalang ka jing mentoi ke kata dia jinglong ka jauh Paul uyo iya lah dia kemde ya kata kabangala IT hame kani kabangayo iya ka jing em ka jang Paul kala kelabak nadubu ya kendo yo Jisu hakalan tisha Damaskus bat ula kelabak ula ai utep pakani ka jing em bau tau bala banda udah Jisu yau bau yau bau syania umlah man kelat ya ka ai ka bau ya kendo yo Jisu hakalan tisha Damaskus Syang Paul ban lek ban bekrat ban wat yaki kristan ban pensitom yaki halanti ko mangitip ya kadu kancinga tu khana bakum no Paul ula uya kendo yo Jisu ula hak hukulai yo snow ya kasor sol balai me pensitom banya me atrai ngade Jisu yau ba me pensitom nadu kata ba ula snow ba be Paul bat hangta ka khlemat ngila man sungutu baula ai yala ka jongga jingem gajang awang perkhat sepang kani ka jingem jong ndai tangga jingem ka jong Paul ndai sepang ka jingem jang kita ke bangai kibalong ka jingem kibalong kum ka jingem ka jong Paul kibalong si sen kinang shun jang ka tekna hindrai ki bau kris usang dap kerhai ka jingem jong ki ngikan mau ya kajing itu kana jai pastor timak aku ka kot ka bai tho nga so tanat bai ka tu kajing itu kana syapang wei u samla urang ba sipai lang bau pastor Samuel Habich hada kajing itu kana jong kata ka kot ba tho itu membesan timak itu syapang tau u balong kum u chaplain uni chaplain Samuel Habich di beriu Blei berkumta namar bau deu army chaplain lakhot yau syakawai ka jing khawai jong kisipai padula leit hang tau la leit da ka jing bamban se daum leit lukumno la dau leit lukumno ula leit la ka leit handrai hang tau la leit hang tau liu ya kata ka jing khawai sipai ngap ka tin ru kum kawai ka tin si ka tin sang ru hang ta ngap kata ka jing khawai ka kia ru hang ta hai Laya dah kaya umut tang mana dia ban bamja bon selek mino. Mereka bonang ya cata ban syang hang ta laong balami wei usamla. Usipai ulang ko pastor ulang kesan kato ka jigi kai jome. Sepang ka jingem bam cui kalang ka pam na long. Patai bang batang ubri undayap nang ne undai sekau kicaka ong kata ka pam na long. Everything is just a mata. Baru kiai kilang tang kacor kendau sudah. Melalong ko pastor manlang kamda. Keren sepang kajing penem. Keren sepang kawai pat kajing im onda layap. Kata ka melalong uang. Everything is just a mata. Baru kiai kilang tang kacor kendau. Samuel Habich angi ngap lakas ngap ya lakayai ndai sa sipang tau kacik teng am jong tau sipai kalanang jur aga bakado Samuel Habich ban pai nia ya usim ya kasuki ura sejerang bat ubo no nang ta usim siau tau sipai ura ya pentia hamadanu khli kali kacing le kala pen bitar ado kata-kata ya tau sipai ulah sei dah kata luar ulah man Bandung yap yau Samuel Habich kita ki pat bam ta ki bidan kita sipai ke dia batrat yo tau samla yo penman sao yo Samuel Habich din malak kham khanda kata ka jingdom kenja kata ka hol Samuel Habich ulah yang bolong uni samla nadu mene kwa banya dibit yang kwa banya tainia
Uang everything is just mata. Kita tang gajor kenda uang bandalalit nang ni ka jingim jung buru ka kutno tangata. Uang to menengara ngak damar kata ngadaw ngakwa manjuba biu. Ngara ya ka syuki sejrong. Ngabu ya ka namar kam shimongi ai. Namar kam don jingim. Kam don mensim ka tu syuki. Ngarayo ni sipai ngapen tiayo ubitar yang ate boleh ubitar lada don mensemo kata nga bang aku abadang yo ni sipai lada ka diga jingim jong kalet nang ni shano ka diga mensem jong kalet shano ka diga mensem jong kalet tau sipai nang syo padang kumta hadin katu por ulah pelat na tang step udang sedang bandisya nyau baji men step oleh I katai ke phalor ke pli bat ui penban nyau tau jo sipai bawan manrong lawan manrong angta ulai I kan san wang ale lawan manrong seying jo lali khot ale lali pli ke yeng ale ui tau sipai khot samal habit show andala pa yang tawang tau sipai usang wang ko pastor nado menimit baru simit ngamyo tiak syuk ngakan mau saya katu kejing ong jongpi ngakan mau saya katu kejing ong ke jongpi bapiong balada kejing im jonga ngalet nang ni syanu kamen sim jonga kan let ladang ayak nang ni syanu kamen sim jonga kan let kata ka pendut tiak ka pendut dem yang baru simit where will I spend my eternity syanu ka bam jukut jonga kan long tau la yalap samel habis la yalap syapang jisu la piang niu jisu kum nang penem maka jingim jong tau sipai kala bak long kaladan kata kathma haram ni mok ka baki ang kasipoi mu itu ni ka sedam khat praspa san pokondai balong ni sipai na baru sipai ula let ban kila pha yu shanang ba dalhi banyada ya kan nong ba dalhi na kita kin nong syun la kata ka jingele thma long tau sipai la kalan kalalan kian kasnam nagamet coba. Stang katukan nikpori mat sebanyam. Jubor justi ulasay yaiway idairi napo kamet coba. Ang itik sipay perlak coba. Wang sobha pan ay kani ka dairi. Hay may jo nga inglan. Yatu yai bangalayap padu Jesu. Bangalayap padu Jesu. Ngalai ka jingim jonga hau ngalai ka jingim jonga hau Jesu ya thuru ai ru ka jing ai kublai pha ru ka jing ai kublai hau pastor Samuel habich ya thu hau batuang bakat dungas ngongo ya u boleh lam yang hagaban tip pan itu pat pediang yau Jesu kumenang penem janga pat ulah dekut mansem ulah ya kan cingem jang madu bala banda ya kata Jesu kan ulah daya wat hamaran tama ya kata ka jingat ka ulah pensong lang rem how Jesu hadu ka kelebat ka bawon lait no kawai pat kabar, kabau polwak, kadika don't know jangbo. He gave his netanga jido yaka jingem, nrewairu yaka don't know jango. Haka shiti jango shikinang Ephesus, kalau nang kabalai kada khot kabakat yawang, ba ukris unshang daga jinget haki don't know jangbo. Kababot bau Jesu udah bandon agak dorot jangu mit lamat segi. Kadang kajing le kabajur kajing em kajang breu. Bau play pun sen long le kababha kabasneu namar bau yo agak dorot kajang breu. Paul sung tu haduk katno kabadon kam ka dorot ban ai shau play. Dia bawa kadok no jong ai show play bakadan ka jingsop
bakadan ka jingman. Buat buku pula aman syah ya ke jile jangan jim namaru kris usang dap kerhai bat usan syar haka donot ka jo ka donot jonga bat chongpi laki wan ki jile haka jim ka jongi ka dap da ka jingsuk da ka jingman ukit green unang atho jirwai bapau nam ulat ho itu kejirwa a secret place, a sacred place. Wong my heart is like a house. Kadono jonga wong kalong kum kayeng. Badak kata kadono don shibun ki kamera, don shibun ki kamera. Henry kadang kawi ke kamera. Kebaum don mano bala bandrong hanta. Hakadono jonga wong. Kalok jonga kamtep. Don ayu hangta, imei jonga imtep, don ayu hangta, kibriu kimtep, don ayu hangta, kibriu jonga balang kimtep, don ayu hangta, don mano, it's a secret place. It's a secret place. Wang aku ikas ngi, Jisu lawan, beladid you. Wang I know that day will come too soon. Jisun wan baik hakawi kesengi. Pada bawana kesengi wang alas ngau babi. Hado kata-kata ang kit green kata kajing ruai jeng o. Rong hang ta pada wang meburi ayu hang ta. Wang soleran palat kutra menyetu ya me. Mangalaburi lot je kiai kibasni wang ta. Kababharu don hangta hendrik hampun kabasniu ngalaburi lot hangta kabasniu ro kebun wang jisuang ngam berkama menyetu yang berkama menyetu kai kaba medan ngatep memlak balai nak kemacang just 100 meter sngewbha ai hanga tayo shabi mangan play iya kato ka kamera palong bola play iya kato ka kamera ola sempat iya kato ka kamera pun khot iya kato ka kamera ka masyapo ka dono jo pat mus jong musim kalayo ban rombiang hakata ka dono jo pat ola kit wang hektikitin. When I think about that room now, I'm not afraid anymore, cause I know my hidden sin no longer hide behind the door. Wang hektikitin kau sengok tanat hado kata-kata. Wang abang perkat saja senpat. Pengamdan jing sengok siap tiang syu. Nama ngalati kena baum dan syu kipap kibaret kibadan halendat. Jangan tu kecingkang. Ni dan sipun kipap kibari kajing jange ko ki kon ki jong blai kanum don ko ke sen ka bau blai num kran ya pe kanum don ko ke sen ka bau mense ma khot onam kon bek ya pe kan ba kum ka tin jo wala ngan leit do ngan pa yu mense ma khot uban pen do ya pe sepang ka pop sepang ka hop ba sepang ka jing bi sarde ka kam jo mense jo blai kalong man kon bek ya pe pila ban don kipap kibari dan kibaran kipap kibari dan mano bala amal lainnya kata handai ngong yapi lada film kom kit green habau cisuang ai do shabi ai ga dono jopi u cisun pen ko yaka bat pin lat sipun kicile jonga jingem kawe habau breu dan kipap kibari ini tu ipi habau breu dan kipap kibari ini tu ipi kajing tip lem nega ba moy umat kesni bat mit conscience, guilty conscience, kakarwat you. Mana makan bek ya kata, mana udah mensem, namaru gua badi penaitan nat ya pe, baka tu kan dono jopi, bapin aina show play, bakan nang kajaka kabet pan show mensem jopi, shibun kibreho, kitan kum kita, shibun kikantai kisenrang lagi ni kisngi, kitan kibakum kita hidden sense. Dan ki extra marital affairs kum kita dan ki bon ki pap ki wai pat lada kam de kata
Kita anda kiwei bat, kita undan mana bala menyui. Hindai U Blei Un. Pinamlah panlait nak kemat ke jauh Blei. Piri hatleo. U Blei Un. Pinamlah panlait jauh bersih buang asam basis balai petai. Lada pidan nyamra hakimi ngadan. Lada pidan sahid wang hakimi ngadan. Pinamlah panlait jauh bersih jauh Blei. Blei kuat. Boleh lihat pemahaman kesini. Pergi bor juga cingdom. Banyak yang kata donat ke jombe. Kenal yang kata lak bangeit. Habis piat penkut yang kata kesenam. Kandan kata mah kata donat jombe man kesini. Boleh kuat. Pada ada piai yang kata donat jombe. Syau boleh. Kres unsang dah kata cingit. Haka donat jombe. Bono ayah pergi jingsok. Haka mensim jombe. Kabalai, kabau Paul wang, kadika jingek kabaskam, kata kabau la IT, kadika jingek kabaskam, compare akin wan kijingale, kijing tenjo, kijing kuslai, pat kijingale, compare akin wan kijing tenjo, kijing kuslai, kijingale. Haka shiti ke jemu shikinong kolosai kalau nong kabar ke khot ke banyawang bala penso thet ya pi bat bala yai te ya pi hu bat bala penes kam ya pi haka jingai kumbala ikai ken pi daroi ker hai hak ga daga jingai haka shiti ke menengkong yo Timothy kan nong kaban nengkong khot ke khandai ruang da ka bang bat ya ka jingai bat ya ka jing ya tep lam ba ibai Timothy lai khandai ruang ki ba bat ya ka jing mayan ka jingai ha ka jing ya tep lam ka ba khoi ka jingai ka baskem that plays the most important role ha ka jingai ke jong Kristen ha ka jingem jong Kristen Kelam kata, pintu yo iyo Blei. Kelam kata, pintu yo iyo Blei. Kelam kajingat, pintu yo iyo Blei. But don't come kadai kata. Nang tanginya pai kendiat. Kajing yai nes kem kabasau. Kajing yai nes kem steadfastness. Kajing yai nes kem ha kajing shisha, but how Blei ba em. But haka kam ka jing penem jongu. Lalu kita boleh kasih ti waneng kong koren kalau nang khat san ke dekat ke khat pra. Namar kata ku para bangeit be jonga tolong pi kibayai nes kam bat kibam kendriano bat kibam man kerhai malagasni haka kam ka jongu tarai. Siti jongu sikinang Hebrew kalau nang kabalai ke dekat ke khat sawang. Namar ngila jalong kinongyo benta nau Kris ladangin yai bat skem ya kata kabas dang kajing shana jangi hadu kabakot kajing yai ne skem Ijrai hiralina khongla Iwan Rai sisin ide iwe ni nong Rai ru Blei ba Iwan haresomtia Iwan Rai ko kijing Rai I hiralina lese syabakin mi kinong Rai niam hari khasi iba pau nam tam kata kepor ide hiralina khongla ila lek kelengri ke pertai la lek Amerika ila ruai sibun ki ruai baki beri kala ka bamut ko ki ruai ka bai ruai ka ding ka bang kan mau it's not the first mile that's so important come day mamer banikong ubarakam Hendai dai tak jing yai nes kam haka jing yo Blei hado ka bakut kata ka dei ka bakor dor tam it is not the first mile that's so important haka jing ya lenti jong pi kum ki bangen ka jing yai nes kam ka don ka badan kam tang kita ngaktin jo Blei tang kita ki bayai nes kam hado ka bakut kita ken kinyo layem Pilang Kristen, piduai man kesni, piai syakakam ke jong Blei, pirap di ke baduk, pila lelo di ke babha, henrela pimiai nes kam, malu ke bukut, pidang don hakacing pendem. Steadfastness, ke jingai nes kam, ada ke bukut ke bukut.
Paul haka sithi jong usi kinong Hebrew kalau nong kaban riu kada khot kabakat khandai wong ya kabangi dan kom ka angkor ya kaban sem bane danru bat bas kem bat kabab laj besut sya kata kabapo ka jingka kawasan kendian kawai kabau Paul wong ya kabau la IT kedai bangkit ya ka jingkit paralogi bangkit ya ka jingkit paralogi pulih ka sithi jong u syagin nong Galatia kalau nong kaban riu ka dekat ka bakalar to yakit ya ka jingkit paralogi de kumta pinyo pendap ya ka hukum ka jong kres kit ya ka jingkit paralogi kalau kaban kam ado kata-kata lakbe kata ka di ka nongrem ka ba kata tau di we ne ki tits nam jong ka jinge jange maru kumdai tang ma pyong man e yau blai ndai ban e yau blai ba yau para bre ka ba mot lada pia ket parlok he ka ba mot phi am tang yau blai ndai phi ro ya ki para bre lada phi ya ki para bre ka ba mot ka hukum phi la pendap ka ba mot pa phi ro yau blai Pih jero yau blai. Kalau ngau don kam, ko ki khon ki jong blai. Ka jingle, ka jinge, kalem ka jingle, kalau ngau ya. Lada phim don kata, phim le ya kata. Kamu kata ka jinge jong phe, ka susep kam don dor hak ma jo blai. Kam don dor hak ma jo blai. Na phim yakit, ya ka lengkor, phim yakit, ya ka jikit, paralogi. Berkabahan riu, ban pet yap no, naga jing thala. Ban kit pet yap no, naga jing thala. Haka sithi kaban kong, upol siau Timothy kalau nong kaban riu kedekut kaban arpo wong. Timothy, to sumar kendong, ya kata kabal IT hame, dah kabal paino nak takik tien bit thala. Bat ki jingale persya jong kata ka jingtip ya kabala syukhot kumta sngap ka jing phet yap na ka jing thala jong ka jingem kawai na ka jing sajop pebun ki para bangeit ki jong blai kade kata ka jing sajop namar ba kip tre bat phet na ki jing thala oh ki jing thala ki pebun belin Kiwan hakakimi, kiwan haukupa, kiwan hakikun, kawan haki rangba, kawan haki samla, kawan haki kena buat kumta dar. Jing thala, oh kabas, ke kabau Blei Un ngotanan. Ban penkot ya gade ka jingkran nganya tu khanai pi syafang, uwei ubreu ban pentot ya gane ka point, ban pet no na ka jing thala. Hakawai kakot jeng pastorap tham ngaliyok puli syapang uwei ubai tu khana syapang kakot jong first terjel kabakarteng the doctor in many countries a doctor in many countries uliat tu kata kakot first terjel dia tu kata kakot syapang uwei uriu dan buram uba nabilat Uba haka jing sngewbha handrai uba lalong Kristen pat. Ubdang ya ka invitation syakawai ka perthai kaba syakawai ka parti kaba kenja perthai. Utang supaya hang ta laong uwai na kiga sang ta ukublei yau tau riu dan buram waduang. Ngasngewbha sibun banyak kendo ya pi. Bat bantip baki ki bangayo sngau syapang jo pi kilong ki pam sisa. Tahu riu dan buram, uang pimut ayu, haba piong kumta, ngam syampang ruem. Utau beriu ulang, ngayos ngo bapila long Kristen omday. Penban haba ngayo iya pi, haka niga jaka, kata kabakiliat tu kamlong kabasisya, bapila long Kristen. Tahu riu dan buram ulah jebak.
Beruplah ya ladi kumni wang. Kata kaba kibreu kikren sepang jonga kalong kaba shisha. Ngawan hang ne ban ai kublai kaba khatu ya pi. Bat kani ka jaka namar ka jingem kaba thumai kaba ngalayo daka jinget jonga hu jisu. Kam ya hapshu bat ka jinglong bat ki kam jonga ne ka jaka. Padiap nagi jing thala kumulu brio padiap ko ke khon ke jaw plai kadang ka dan kam kadang ka jing khot ya pi ha ka di kapor to Blei Un kyrkhu nyarap ya pi nyarap lang yangi ha ka di kapor naga Blei Un kyrkhu ya ka di kapor kepala kran pedeng ka jing tolat ha ka di kapor Blei Un kyrkhu ya pi wei baro naga benta ka buramu Yesus Kristus. Amen. Kila apa isyak berpeluai no, kecing syakari kecing U Blei. Tinggi je peluai no, dah kecing ruai kepa arspa nyopokandai, arspa nyopokandai. Pelong yang ngatrai udeng bala, kecing ruai kepa arspa nyopokandai, bangga kerpat pastor jengi, pastor London mesa pelat jengi dia kecing kyrkhu pat penuai. En long yang a trai uding bala ban klen harut ki kiwa babha ban burgited ban say gislaba ban say luso uso batre men sim rei adonang trei hapo kamen sim bangan ino ya ka jing long barem bangan yo loin kom o breu bajanai Bangan yo lej ban me shari jing shai Bangan yo la ngat gichen jarbon Aser ngiu shkan uji sula jing hun Sngau ten not her o Ding batung U Blei O ding bom kela ngam berte Trei adonang trei hapoy kamen sim Bangan ino ya kajing long barem Bangan yo long kom o breu bajanai Bangan yo len ban me shari jing shai Te chiu nom du ka sngi barang kan long An singat yo bagor bagher nine pong la bushatu o Jesus shayangi ka jing sung jai asha boneng kan mi Rei adonang rei hapo kamen sim Bangan ino ya kaching long barem Bangan yo long kom o
rêu ba janai bangan yo len ban mi shari jing sha. Tungin duai bat ngin sayo ay kajing kyrkhu panwai. U Blei Bu pau sngewbha bening ngi ai ngo yeme namar bamela don rengkat bat ngi haga ni Jingiaseng borok kiwei bat ngi ai ngo nakabenta gi jing kyrkhu mensim ki bangi leo pediang name ngi ai ngo nakabenta ko khubor ki pastor lawan ra pedeng jangi bangin yo jing kai naga jing im bat naga nuksa ka jang upol haga jing dei bu Timothy bat ka jing kentu yo nu samlaru bakan long rukom bat kanong muna nakabenta jangi lang baro kyrkhu ilo jong sakri pastori balawan na kajaka kabajangai lor kat bat I bat ke ministry ke jong I lembat ke yeng ke sem ngi bukti kikti ke badan bor ke jong me batu kyrkhu ngilang barok ko trai kan rat namari kini ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang haga kerteng ke jong trai bat unong penem jong I u Jesus Christ batu da airu baga jingai e ke jong Jesus Christ bau trai ke jingit ba ke jong blei pa ke bana bom jukut lembat ke jingaselok ke bat hyang bat ke bapen syad bor ke jong men simakot to ai bikin yai long kin yai sa rengkat bat ngi rengkat bat ki reunget ru hakaleng satlak ke perthai menta bat syaduki arta bom jukut ru amen.